ya ro itrai sa sin pat nga ku ble phi pa ro ha ker teng ka batyang tam ka jong uji su te menta ka sngi ba nga don jing doi kerpang nga klem yo ban pen kre khu bor ru em tang ba ha pedeng ka jing duai ka jonga nga lai I ka wei ka jing yo I pau ka ba dei na ka benta ka jong phi te namar ka tang awan ra ya ka ni ka video shapi ba kan long ka jing kur khu bat ka jing mentoi shapi lam ba ka ni ka jing yo I pau te ngam tep de manu na pedeng jong phi ki ba don ye ka ni ka jing long te hen rai pen bet no ya la de menta ka sngi pat utrai te kata ka jing yo I ka jonga ka dei ba don na pedeng jong phi ki ba phim la ban mam ya kita ki ba les new year phi te hado menta phim la ban mam bat utrai ukwa ya phi ban kur khu te han re lada phi la long kristan han re phi le len dat ka tin ka jong ublei ha ba ka tin ka jong ublei ko ong ba ngi ha ban e ki nong shun re phi pat hado menta phim pat la ban mam yai tai bri ba les new year phi te kam ba te phi ha ban mam bat sa I wei pat iba phi la les new tang ba phi sngo sarong bai ha ta ka jing les new ka jong phi phim la ban kla ka bamun bat phim la ru ban pan mam te ya phi ru u blei u ong ke let pan map no wat nam sngo le ran ba phin pen rit ya la de ha khmat jong kita ki ba phi la les new hen rei chu let chu pan mam na ka benta jong phi ki ba hap ban let pan map phi hap ban let pan map na ka benta ki to ki ba dei ban map ru phi hap ban map namar ba ublei upen I yang amen ne ba don na pedeng jong phi don ki ba phi hap ban let pan map namar ba ka jing duai ka jong phi usoi tan un sapat no phin nam yo ju bab kloi ki jing duai ki jong phi bat don pat ki ba hap dei ban map ru phim la ban map te phi hap ban map namar la phim la ban map ki pop jong ki wei te ngi le ngi dang dei tan ki bri ngi don be ki pop te la da ublei map ye ngi te ka e ka jing man toi ka jong ngi bat jat be ngi dang long hi tan ki bri ngi du na hi or hi ngi ha phi re ha bala pan map phi de ban map bat ki bale bakla ru ki ha ban pan map te sakwe pat ka request te ngala don mentala shisnem tam ka bangawan shapi lang bakani ka YouTube te ngadon kam ki jing duai ki jong phi ba phin duai nam ta ka jonga bangan la ba banwan ra ka tien ka ba khoi ka jong ublei shapi na ka wei ka tayo shakwe ka tayo khnang kan long ka jing kur khui phi lang ba ro namar ngadon kam ki jing start ka jong ublei bangan long ka jing man toy shapi te yai duai na kam ta ka jonga ba nam shu pen kut la ka pen kut kum ne kan ka YouTube ka jonga hen ra ne le hi non ra ka jing kai na ka tien ka jong ublei te tang kat ne hi te tamang kwa ka ban kur khui phi menta ka si to he let in ya duai na ka ban ta ka jong phi in ya duai ba kwa ban ya thu ru ya phi ba ublei u ai nga ka iktiar bangan kur khu ye ki man sin ki ba koridor ta ka daw nga kwa hi bangan kur khu phi lang ba ro te langam yo ngan buk ti hajan jong phi te han re kan spoi ka por bangan se yo on buk ti phi ba kan salong shisha hi ka jing kur khu phi nama ka de ka iktiar hi ki ba utra ula ai nga bangan kur khu ki man sin ki ba koridor to ni let ban ya duai ngan chu duai ku lum hang ne te ha po ka jing duai te nga ju shi mi ki kerteng ki jong phi ki bangala la landat ki bam la te ngala shu duai kelum te ki bangala la landat ki kerteng ngala shim te hang ne nganom pin pau kerteng dengan shu duai kelum to ni let yang ka jing duai ai ngủ em yêu play ba chuyện ba bên nằm mà lòng play ba bên có ba bị chuyện ai lúc cái bữa rom xem cái có ba bị chuyện tham gia mấy ít cái này cái khuôn cái cho mấy cái có ba bị chuyện man ba kile cái ba bakla cái ba duna atrai cái đó bốn sim mình chụp in ipau cái share cái cho mấy atrai cái đó kan yo ban pen bet atrai cái đó cái leng ba cái video lan leng ba cái phone cái cho ngay atrai cái đó kan yo ban call cái ha ba cái ba ngala judan cái number phone cái cho cái ao play bị chuyện đó kur khu nó cái kon di jam ken ko pa pe chunga to ai ki ka por ken ko pa pe mano atrai kanan balale ikano kanu ka kam ka basni atrai ka ba hado man time pat la ban le
ban pan ma adu wai tu ai bor ma meken ko pa ba ye chunga ba in la atrai kra ban le ban pan ma atrai kra na kita ki ba I la kum le sniu ye meken ko pa ba ye chunga ba adu wai ru atrai kra na ka ban ta ki tu ki ba cha le sniu ru ai ki ka do not atrai kra ka ba yar atrai kra ka do not ka jong meken ko pa ba ka bas bon ka ba la ban ma ka ba la ban ye pat ye ki nong shuan ken ko pa ba ye chunga ba atrai ba ko do chunga dan chi bon ba ha pa ki ba dan ha ba den ka jing pang ba ki ba dan ha ba den ka jing hitam atrai kna ki bala ot ki bala request ka shakri ka jome atrai ka au ble be chunga tu wan ka tarik ti ble bala mong ka jome ken ko pa e pen kia no e ki ken ko pa e chunga pelat e ki na ka jing pang na ka jing hitam pelat e ki na ka jing duk na ka jing kroduk ken ko pa e chunga ba ngadu wai ken ko pa e chunga na ka banta ki ne ki bom da ni ka kam ka jam atrai ka ki ba ot ki ba khuslai atrai ka na ba kim yo tang ka kam atrai ka ba duna ka do atrai ka na namar ka tang adu wai atrai ka ba ki nam sno khuslai atrai ka namar me long ble ba pendap atrai ka ki sim beneng atrai ka u plang ka khandau karengkau atrai ka ba pendap kum taman pendap eki atrai ka da ka bakin shania bakin IT lot ya lari tang hame ken ko pa be chunga bang duai nam ta kini ki berap atrai kana tur ku igi ken ko pa be chunga baro ki no rap atrai kana man snen persyai ke bor sa mar yang ken ko pa be kina man ba kin roi ba ken ko pa be chunga lawan uslap lawan ko umsal lawan upre atrai kana ka jing da ka jing ker ku ka jom kan long ki leng kha ki risa ki jom ki ken ko pa be chunga bang duai nam ta kini ki beri jing riru atrai kana ngada duai atrai kana man da man ker man sumar men pelak men ka klam lagi eki baro kai bakin roi kan man ba atrai kana haga jingri ka job ki ken ko pa be chunga ba ki kana puliru atrai kana ki badang de ban ya chaprang atrai kra man kur khui ki atrai kra ji super corridor chinga kur khui ki ken ko pa bi ken pas ba ken ki chaprang ken ko pa bi chinga la ka de ki ba ken chong class online atrai kra ne man kur khui ki atrai kra ba ken la ban ple chingot atrai kra ha jing pule ka jong ki ken ko pa bi chinga ba ngruai nam ta ki ni ki ba da pram da sha baro khoi atrai kra to ple ka la ti atrai kra to pelat no ki na ka ram sha atrai kra ma ki dan kam ye ka jing pelat ka jom ki dan kam ka kam ba ka jom ki dan kami ka jing ker ko ble ka jom ken ko pa bi chunga au ble bi chunga madu wai nam da ki ne ki bak terwa ka atrai kra ki bak wa atrai kra ban la de ki jaka ki joki atrai kra bakin la man siu karam ka sha ka joki atrai kra to ple ma me ka la kalanti bakin la ban de ka jaka ka puta ka jom ki bakin la ban siu dap karam ka sha atrai kra bakin ne ki bedan ki khon atrai kra ki badang chunga na me atrai kra ngadu wai ma chang ke ko pa bi chunga to man ai bor atrai kra de ki atrai kra bakin pai ma chime ken ko pa bi ngadu wai ka jing pen em ka jom me kan long ke wai pa wai karam ba yeng kristan atrai kra kan long ke wai pa wai atrai kra ka min sim pa ko ro ba dan po chuni ka perthai na do me ni chatu sam ngi ngadu wai ka jing pen em ka jom me ken ko pa bi chunga ba ngadu wai nam ta ki to ki kristan di pasha de ben atrai kra nam ta kerteng wa ko ka jom me ken ko pa bi ki badan ha kalang sau dong slak kan ka perthai atrai kra wa ha ka ri khasi ka jom ni dan chibun pa ki basha le ben nam da kerteng ba ko ka jom me ringa du wai nam da ka jom ki to bat skam me ki ken ko pa bi chunga ba kin la ban yang skam ha do ka ba ko ken ko pa bi chunga ble bi chunga to ko ko me ye ki wa nam e no ki na mar ki don ka me ken ko pa bi chunga ba ngadu wai ken ko pa bi na ban ta kan ne atrai kra ka jing pang atrai kra ka ba ki ong atrai kra ba ka de ka ta covid 19 atrai kra ngam tip atrai kra la long kabade ne ke balat atrai kra sala pa ban do atrai kra re ne batip lo dik e paro khai atrai kra ne tip kham ba ken ko pa bi chunga re na to wai nam da ki khon ki ti ke jom ken ko pa bi chunga ke nam ha ba kan ka jing pang atrai kra re na to wai jing ka jing kya ka jom ken ko pa bi chunga kan long ki khon ki ti ke jom wa ke jing da ka jom ken ko pa bi chunga kan long ki khon ki ti ke jom ken ko pa bi chunga asnen ko sha atrai kra sentan ko do atrai kra ko te ki jing so ka jing kemen atrai kra ni ko ki ti ke jom men renga dua ki jing so ka jing men ka jom men kan long atrai kra ki khon ki ti ki jom ken ko pa bi chunga be kin ki preu ki baton ni kan man sim jai to jai pre atrai kra pe nang atrai kra ta man chu up man chu thap atrai kra be kin ki man sim pam man sim jai to jai pre bar ko nga shop lo chi ka don kya ma dua ki khon ki jom ken long ki bas mat ken ko pa bi chunga bang be man sim ching shep teng man sim ching har ten par ko atrai kra be nga shop chi ka don kya man sim di kiat man sim di drugs par ko atrai kra be nga shop chi ka don kya man sim bishni man sim lor ni atrai kra be nga shop chi ka don kya be lo kim sim man par ko atrai kra kan ni man sim atrai kra penyap ko penyap yang ade paro atrai kra be
atrai kira nak kiram bayang Kristen kinam la banyak jaga dan lele ru em ngko pa be chung be kan kan sim klim bar kha atrai kira ka jing pa jing fry kilong yang kilong sam ngara be ngara shop da atrai kira ngatu ai ka jing sok ka jom ngko pa be chung kan long ngko pa be chung hai kilong yang kilong sam ngko pa be chung play be chung to men shim ti me atrai kira ke kon ki ti ke jom ngko pa be to rap me ki to kar khon me ki atrai kira don ru atrai kira ki bala kar pa ki bala request shatri ke jom ki kwa khon kwa ti atrai kira ngatu ai to ai khon ki atrai kira da jing kar khub lai ke jom men ai ki khon ki ti ke ngko pa be chung ba ngadu wai na ka bantai ki ni atrai kira ki bala don ka me ki life partner ki jom ki atrai kira ki bakar ta ka jom ki kala dai atrai kira walam yo badai ya ka badai atrai kira ka jing em ka jom ki ngko pa be chung au blai be chung ka tin ka jom hi kala ong atrai kira kam bet yo bre won shom mar wai na mar kata ngakur kuno agini ki khon ki jom ki badang shom mar wai hadu banta atrai kira ni ha atrai kira do bre badai biang da ka bre badai biang ngko pa be chung bangar be atrai kira ka zin baru kau atrai kira ka pen caklia pen jabo atrai kira ka long yang kira ka chong kha ka chong man baru ka long ka koi ka long ka bak tang ben ko pa be chung bang duwai atrai kira de ka jinda ka jing ker ka jom ya ki kon ki ti ki jom ki mi na yen atrai kira nga duwai kin ko pa be to men der ka bat ki atrai kira ma pula ka jing or na ka jing ham ka jing man ka jing man sa baru kau atrai kira ka jinda ka jing ker ka jom kan long lem bat ki baru bor kin ko pa be chung ho nga ai ti ki kon ki ti ki jom wa chu e no ko ka sni atrai kira han re ya me shua chong ki ken ko pa be chung da kere ki atrai pelat ki na jing man ki jing sneu pelat ki na ki but thap chong set tan re a ki lo ki nong job na ko ka por shi ko ka por ba a ki lo ki bat tap ka jing e ken ko pa be chung ho ka jing e ka jong me ken ko pa be chung to a ken ko pa be chung kan dap kan shle ki ken ko pa be chung bat chi mi ko wai pa wai ka ram pe yang Kristen atrai kira to a ken don ki no mane ki no ya ro ki ba shisha atrai kira kin don ki no ruai ki no ya sa atrai kira ba to play ki prayer to wa ha ko wai pa wai ka dong ka snong atrai kira ba da shisha ken ko pa be ki ko jong setan paro ken khilam no atrai kira ta ka ba on pen yang ki jing ruai ki jong ki khon ki ti ki jom ya kha chom ken ko pa be chung ba long ka jing ker ken ko pa be chung au blai be chung to sai chi pon ki nong tre leng ba kan ke YouTube channel ka jong atrai kira to sai to penan kam ki khon ki jom ka ba jus ngap na ko ka por shi ko ka por atrai kira leng ba YouTube channel ka shakri ka jom ngadu wai atrai kira to penan kam por pa ki ken ko pa be chung ka kam ka bon ki nong tre ki ken get atrai kira ngadu wai to sai atrai kira ki apostol ki pastor to sai ki no hi kai atrai kira ki no ya lap atrai kira to sai ken ko pa be chung ki bala atrai kira ban le ka man ka ba khoi ka jom au blai ba ye chung to man kar khu ma ken ko pa be chung ba ngadu wai atrai kira ki ni khon ka jom atrai kira to ai ken long atrai kira ki pom dan ni ka man sim nyam atrai kira na ni long ko wai shitli ha me atrai kira no pe ka man sim nyam bar khoi ken ko pa be chung na ni e de ko wai ka chung e shitli ha me ken ko pa be chung shim ti ni ki khon ka jom ka khu ye ki ken ko pa be chung ko jing e ka jom ka jing sok ka jom ka jing sngaw ka jom ka jing man ka jom atrai kira kan dong ni ki khon ki jom ken ko pa be chung shim ti ya ki wat e no ki atrai kira ngat wai jing pen sle ka jom ken ko pa be chung ngat wai atrai kira ya ka jing dak man sim ko jom ka jing pen baptis man sim ko jom atrai kira kan long ni ki khon ki jom atrai kira ba kin la man tre shir ha ma ka kam ko ko ka jom ken ko pa be chung ablai be chung ra pa no ki ter ka jom ban ko khu ki sinan ken ko pa be ha kan no ko ban ta atrai kira ba ka shak ka jom kam shim yo atrai kira ban ra ka ni ka kleman atrai kira nga duai nga ko khu no ki atrai kira to a ka jing kwa ka do no ka jom ken ko pa be ka e ka ban ta atrai kira ka ba ki dan kam pala atrai kira to ya ra me to ko khu me to a me ki ken ko pa be chung sno pa jing duai ka shak ka jom yo me ko puram pan kar tam ko ka jom Jesus ban Nazareth haleluya amen amen to ble nyo ban ko khu yi pilang barok ya ro itrai